ka jingekhi pajba kan sange satya hapo jong ka POK lani ka Pakistan occupy Kashmir kumba hendrungut gibriu ki balaya badda ki phongut ki weipat ki bala mensau ka Islamabad ka penmi ya ka jingsi tombain da ka jingyap ya gibriu ka jingthai ka bakhlan bor ka penpra ya ka kweta hato u asim monir uladu bor hapo jonggori ha Pakistan Kari Pakistan mentah kadon hapdeng jong ka jing'e ke bakrau. Ki khubor ke bakhambria kilong. Kari Pakistan mentah kadon hapdeng jong ka wei ke jing'e. Bat kata ke wei ke jing'e kadai ke jing'e ke bakrau bha. Bat kata kam jam ladai ha ka kam pisa tingka. Kam day tang hapo jong ka jingsun syar sipai. Handrai kadai ke jiyele persya jogi pajba. Barada kamdon ke jing persya jogi pajba. Kandon ke jiyele persya. Bat kani kadai ke ri ke bami jing'e ka wei hadin jong ka wei pat. Handrai mentapat kadai ke jingmi jing'e hapo jong ka ri kadon khindiat ke jiyepar. Namar ba baro kini ki jing'e kila ban hirthma ha ke ju kepor. Bat kam syam la sange satya ka Pakistan occupy Kashmir lani ke POK. Bat kata kadai ke jiyele jong ki Balochistan. Kani kari ke blami ha ki khaput bat hagayok ke kot namar ba barabor hangni ke long ke besniu kadau ke long namar ba ki nangelam juko ri Pakistan kim syam la shim khya satya ha barok ke wei ke ri Pakistan bat hato u asim monir undu no ye ke jingshene hapo jong ke ri ha Pakistan kumta habangi pe ye ke jingje hapo jong ke Pakistan occupy Kashmir lani ke POK kani kari ke benta jong ke Kashmir kabala kambe ain ru de ke ri Pakistan ha ke sngin kong ke ladon ke jeki pajba ke besir khib ha hangni ha ke ba da ki hajar ngut ki bru kilami ha ki surok jong ke POK ha ke ba ke sarkar Pakistan ke la pendon kam ban thom de ke bor ye ke ru pajba kila siat da ki pensat khmat da ke ba kila siat da ke bat kal air pensat khmat ya ki to ki ne khi persya kumba hendrungut gi bru ki balayap badda ki phongut ki weipat ki bala mensau nagani ke jingle jo ki boryada jonggeri Pakistan kabala je habaro ke wei ke POK kabala je hapo jo ke Musafar Dawat kum hapo jong ke Mirpur hapo jong ke Rawalkot bat hapo jong ke Minam Handrai kai ke bala mi hangni ke longba kan ni ke je khi ke dei ke bala penlong da ke wei ke kenhun ke bala tip da ka AAC lani kata ka Awami Action Committee ha ke ba kilabu ye ki lai pho pratli ki jingdawa na ka sarkar Pakistan kato katne ki long ki berit kum ka jing ai je rap ye ki sintu bat ye ka boarding electric nang ta sa ki wei pat ki bakham ki long kum ka jing pendu no ya ki jakashong jong ki nong phatwir kumta ki rekhot jong ka POK hapo jong ka assembly ki don hadu kumba san pholai ngut AA kumta na ki ni ki san pholai tili ki sit khat ar tili ki sit ki dei ka bha kerpang jong ki ni ki refugee bat kita ki bru ki dei ki bawan napo jong ka Jammu and Kashmir kumta ki ni ki nong ya khi persya ki la ong ba kani kalong ka ka bom khut bat ke la kena ba ka Islamabad ke la penjak club ya ke ka rukom banthung da ka ba ki la shule tu ba kumno ba ki de banthung ya ki ki khat ar tuli ki sit bat kani ka de ka wei ni ki mat ka ba penlong ye ki ba kani khi pajba kani ka jingut ka jongki ka de ka wei ni ki mat ki bla ne slam ha hapo jong ka POK sha ka Islamabad dagwa ki la siu ye ka khajana Handrai kim syam la yo nong na ka ne ka jingsu khajana ka jongki namar ki ba bon ki marpo khandau hapo jong ka tei ka jaka ka dei ka bla pendu no da ka Islamabad kum ya ka jaka dan ha ka jingtho ka POK kalala ban penmi ya ka boarding electric tang naladi Handrai ka rukom ban siu ye ka by boarding electric pat ka dei ka ba kham he ban ye ki wei pat ki jela hapo jong ri Pakistan namar kata ki babun ki nayalam jong ka tei ka jaka ki langya ya ka jingle jo ka sarkar Pakistan kat hadu ba kila pen bana ban khang khrdap ya ba ro ka tei ka jaka ban yami pajba ha ka sngi ningkong ha ga ba da ki pho hajar ngut ki bru ki la shlei ha ki surok harengkat ba ka jing perta ga jongki ha ki jing tho bat ki lama gi jongki Handrai ka sarkar Pakistan pat kala bom na phang ye ki daga bagila khat ye ki bor sipai jong ka jala Punjab daga bagila buru ye ki 6000 ngut ki pulit yale persya na Islamabad ha ka bagila khangru ye ki jakarung bat ye ki jakame bat ha ka bakhadu kila khang no ye ka internet hapo jong ka tei ka jaka kat hadu ba kani ka jingkhi kala nang jur shushu daga jingting ye ka jingsa thombor ka khamjur kumta la pensange no ye ka jingkhang Handrai ha sin ka ba arpat klas dang ban bu biang ha ga khat san turik jong matau banai Oktober kumta kani ka je khun kadang jangai bakan kut bat kam seblade tang ka jing jo ko ri Pakistan ha ka ne ga por Handrai ha ka sngin kong
kala don ke jing pthai ke sur khai bha kala je hapo jong ka kweta bat kani ke de nongba jong ka Balochistan kabadai ru ka weni ki than ki sur khai bha hapo jong ka te gri kadai ha ka pormensngi ha ka ba ka we ka kali kit bom kala pthai hapo jong ka nongba jong ka kweta kataru sabar jong ka office sipai kumta ya ke de jing hirthma la yo iru lingba jong ki CCTV ki badan hangta hajan dag bala yo iru kendyang ya ka te ka kali kat ba ka dang phai ha ka te ka kendong hadin kata kala pthai no kat kum ka je thu la ong ba si phongut ki bru hangne ki layap bat palat lai phongut ki weipat ka bala men saujur na ka ne ka jing sha hirthma hnriumut na ki don hapreng jo ka jing sitom ka bajur bha kumta manu bala don bata halendat jong ka de ka jing sha hirthma ka Balochistan ka de ka jakasa jong ki kinhun yale persha bat gila penpau ru ye ke babon ki jing hirthma ki jong ki ha ki ne ki khindiat manai ki beladap hanrei ka ri Pakistan kam sam la kinno ye ki u president jong ki ro ong ba ka TTP ka de ka beladon bata halendat jong ka de ka jing sha hirthma ka TTP ka de ka Tehrik Taliban Pakistan lani kita ki Taliban ki badon hapo jong ka ri Pakistan bat u president sham la sange hangta hagba ula kedeu ktiru ba kadei ke ri India ke bala don benta halendat jong ke ne ke jingsha hirtma tong ne pe ya ki de ki jing tho na ko office ke jong u president Asif Ali Zardani ula penram jur halor jo ke jingsha hirtma jong ka kweta kabalale da ka finna i kwajari kabalale ru katkum ke jing thmu jong ka ri India da ga ula ya ro ya ka jing trei kam ke stat jong ki bor pahara jong ka ri Pakistan ki briu jongka bat ki bor pahara ki jongka kin sejok lese phidoni ke jingsngo phla ka ei kata ka fitna a hawarji kani ke de kirteng jongka TTP hanrei ka ba kham don kam shu hangne ka longba hangno ko ri India ka bakla haba ka TTP ka doni ke jingita lo ka joka bat ka Afghan Taliban kadai ka ju ka Taliban ya ka ba ka ri Pakistan kala sara ya ka hapo jongka ri Pakistan bat kala ai ru ya ki tirsiat ya ka kumta kane kam siam la de ka benta jogo rindia hanrei kane ka de ka jingmi bat ka jingkha jong ka jingye te lok jong ri Pakistan bat ki kinhun sengking etiar hapo jong ri Afghanistan bat kane menta kala bu jing e penban jogo ri Pakistan man ba ki don ki jingsha hirthma hapo jogo ri Pakistan ka ri Pakistan ningkong kan kenno bai tang ye ka ri India ka dau ka long na marba ka shun palat ye ka ri India ni kan mau ye ka Jafar Express attack kilena hapo jong ka Balochistan kila kidnap ya ka wei ka rel bat kila penyap ya ki palat lai phongut ki nongsong hapo jong ka te ka rel hanrei ka ri Pakistan pat kala ka deu ktiba kine baro kidei ki bala le de ka ri India bat kane kala long ka ei ka jingpen le rang ka jong ka hakmat jong ka purthai ha ga ba u asimunir un omla satya ban penyaphar un omla ban yada ya ka nugu ka jingsha hirthma kumta ya ka ei ka ba u ule uya le bai kumno ban kenno ye ka rindia ban ong ba kine baro kide ki jinghirthma jong ka rindia bat kane ka long ka sai bha kam sham la penlengo yanoru om don manoru hapo jong ka ri Pakistan ki ban le ya ka de kam wat la ki don ye ka jing tharai katno ru ba ka rindia ka don menta lani kan le ye ka kum ka de ka kam ha ga ba u prime minister jong ka ri Pakistan utrei na ka meta u army chief bat u army chief ru utrei na ka meta u prime minister jong ka ri Pakistan bat kata ke de kam politik hapo jong ka ri Pakistan tangkumno banyo kenno ya kata ga leng persya ka badan hapo jong ka ri Pakistan hanrei ha ka ba khadu pat ka dehi ka ri Pakistan ka ban sai kendu jing e nangne shakmat kumta baro ki jing persang ban kenno jong ka ri Pakistan ye ka ri India ka dei tang ka jing shun ka jong ka ye ka ri India kam don ei khublei sibun ta thadu bi kendu ha ga weipat ka video